ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Si benta kum ka jingkin tiu ki kam jngok kai ha ki jaka nong kendong ka Commerce Department jong ka St Anthony's College Bindi Hati East Gentle Hills District kala pelong ya ka David Scott Trails trekking trip na sokbar Shnong Kawar Shado Waro ya kani ka trekking la pelong ha ka khat santrik unok para arhajar arpuai haringkat ki jingas nok tilang bat ka sokbar Sirdarship Tourism Development Committee kumjuk ru bat ka sokbar Adventure Group. Kani ka jinga trekking jongki kalong bansaki pensaknam ya ka surok kulai balashna da usahab David Scott nadu Shilot Shado Assam lingba kini ka rilum khasi jongi hakitukipor badang sensyar ki pareng. Ha kini ka jinga lenti ki lalap ya ki jingkeng balashna tang da ki mau bat ru ki mon bat ki kor shong thaj balashna penitanat bha hakitukipor bat kilasaki ya ki dak kishen badangsa jong kalintirel bala persangshna da ki sahab na Shilot sasora hadin ka jinga kijat basikenta kilasange shipor ha Emerald Farmhouse ban shong thaj bat ban yeshimenta haki babun ki kampen bernya kom ka swimming ka horse riding ka tree house bat kiwe nang ni kila lech shawak ro ban jingok ka ya ka jingkeng wak ro ni ka wak ro arch bridge kabadai kawai ni kijaka ka bakring bha ya kinong jingok kai kumbasau pungwat ki kena bikom jong kini ke college kila ishim benta ringkat ke jingdon lang ki assistant professor jong ka Commerce Department jong kini ke college kini ke sien ningkong ba ki jaka puli kila shim benta ha ka banyak kijat ha kini ke surok kulai balashna de ki sahab ha ki por menchwa kum menchipen kan mau bahau snam arhajar khan riu ka NSS unit jong kini ke ju ke college kala persang banyak trekking na kini kejuk surok kulai ha ka bakilas dang banyak nadu na sora tang baki penkut no tang hadu Shnong Kawar sokbar.